Paralok, ha kane ka video ym dei de awei ne ar tylli ki application, tang ba nga la wanrah ïa phi lai tylli ki application. Da kine lai tylli ki application paralok, lada phi use ïa kane application daily phi lah ban kmai haduh 600 tyngka, ngan ai guarantee ïa phi. Guarantee aïu ata, kumno phi lah ban kmai shi sngi, katno phi lah ban kmai, mut minimum te phi lah ban kmai haduh 600 tyngka, tang ba maximum shi sngi katno phi lah ban kmai shaphang kata ruh ngan pyni ïa phi. Tang ba phi donkam ban trei. Trei aïu ata, simple bha ban trei paralok. Lada phi kwah ban tip shaphang kata kumno phi donkam ban trei ha kata application, ngan pynsngewthuh ïa phi hangne lada nga record na mobile screen jong nga. Te paralok, I hope phi ruh sngewtynnat da kane ka video jong nga. Namar ha kane ka video nga la wanrah ïa phi lai tylli ki application ba phi lah ban kmai pisa khlem investment. Ym donkam ban invest, ym donkam ban leit shaei shaei ruh, shu shong ha ïing jong phi te phi lah ban kmai da kine lai tylli ki application. Te ine lai tylli ki application paralok dei trusted platform. Lada phi kwah ban withdraw, easily phi lah ban withdraw. Lada phi kwah ban use kata pisa ruh easily phi lah ban use. Te lada phi kwah ban kmai ruh easily phi lah ban kmai da kata application. Dei trusted platform nga la ong phi. Lada phi peit ha Play Store don 4.5 rating ha kine lai tylli ki application. Te lada phi kwah ban tip shaphang kata application, te phi donkam ban leh aïu, phi donkam ban like ïa kane ka video, comment ha kane ka video jong nga, ine lai tylli ki application phi ju sngew ne em, phi use ne em ïa kine lai tylli ki application. Lada phi la use, te phi tip ne em da kine lai tylli ki application phi lah ne em ban kmai pisa. Shaphang kata ruh sngewbha ban comment ha kane ka video jong nga. Te paralok, shuwa ban sdang kane ka video, lada phi new ha kane ka channel jong nga paralok, sngewbha ban like ïa kane ka video, sngewbha ban share ïa kane ka video ïa paralok jong phi, sngewbha ban subscribe ïa kane ka YouTube channel jong nga. Te sa awei ruh paralok, sa awei ruh, lada phi la wan haduh mynta te nga la sngewthuh phi ruh kwah shisha ban kmai da kata application, tang ba shuwa ban kmai da kata application paralok, awei request da phi. Paralok, mynnin nga la shna awei channel, hata channel nga upload video shaphang i vlogging. Mut nga shna vlogging video, nga pyni ïa phi ka lifestyle jong nga, nga leh aïu daily. Shaphang kata nga pyni ïa phi ha kata channel. Te phi donkam ban leh aïu paralok, phi leit hangne ha description jong nga ne ha comment pin box jong nga, nga thoh Tech Bitu Vlog channel ne. Te shu click hata link te leit peit ta video. Best bha video paralok, phi ruh lah ban peit ta video, phi ruh lah ban tip lada phi kwah ban long YouTuber phi donkam ban leh ei ei. Te ba ita leit te check ata video, nga la ai link hangne comment pin box jong nga, shu click te sngewbha ban subscribe te comment ha kata video jong nga ruh mo. Te paralok, mynta ngan record na mobile screen jong nga te ngan pynsngewthuh ïa phi kata lai tylli ki application. La kawei application katno phi lah ban kmai, sa awei application katno phi lah ban kmai, te ha u lai da kata application katno phi lah ban kmai, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi khlem investment, ym donkam ban invest tang shi tyngka ruh da kane pocket money jong phi. Te paralok, I hope phi la ïohi na mobile screen jong nga. Te paralok, awei request da phi paralok, lada phi pat join Telegram channel jong nga, leit hangne ha description don hangne link jong kane Telegram channel jong nga. Shu click hatu te phin wan hangne ha Telegram channel jong nga. Te sngewbha leit te subscribe ïa kane vlogging channel jong nga. Kane dei video ba nga upload mynta sngi. Dei ban upload ïa kane vlog nga thoh kumta. Phi lah ban peit ïa kane vlog ruh, best bha video paralok nga shna em shaphang kane vlogging. So, ka dei first vlog jong nga ruh, te ba ita ngam don experience bha re, tang ba phin sngewtynnat ban peit ïa kane video ruh. Ba ita sngewbha leit join ïa ka Telegram channel jong nga, te click hangne link te sngewbha peit ïa kata video ruh mo. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi kata lai tylli ki application, peit paralok. Lada phi kwah ban kmai pisa em da kata lai tylli ki application, first application ba nga ong phi, kata application ba nga ong phi first em, kata kam best ïa ka sa awei, tang ba application ba nga pynsngewthuh ïa phi ha last em, kata application ka best bha. Te application number 1 ba phi lah ban kmai pisa khlem investment paralok, kyrteng jong kata application paralok dei Angel One. Shu click hangne Angel One paralok, peit paralok. Ha Angel One ruh paralok phi lah ban kmai pisa khlem investment. Lada phim don pisa ban invest, la invest te, tang ba phi don lad ban kmai pisa khlem investment ruh, te peit. Mynta nga la open ïa kane Angel One application jong nga. Lada phi open ïa ka Angel One application jong phi kan pyni phi kumne. Te mynta phi donkam ban leh aïu paralok ban kmai ïa kata pisa, phi hangne ka thoh refer and earn. Shu click hangne refer and earn, peit paralok. Uwei refer paralok haduh 200 tyngka phi lah ban ïoh. Hooid, ym donkam ban invest, haduh 200 tyngka phi lah ban ïoh lada phi invite uwei bro. Te peit ka thoh kumno. Invite ïa ki paralok jong phi, lada phi invite ïa ki paralok jong phi, lada ki open ïa kane demat account, te hapoh 7 sngi ne 3 sngi phi lah ban ïoh ïa kane 200 tyngka voucher. Te kane 200 tyngka voucher paralok phi lah ban withdraw directly ha bank jong phi. Lada phi peit em hangne, hangne peit nga ruh nga la kmai haduh 1000 tyngka na kane. Te kane dei first application ba phi lah ban kmai pisa khlem investment, ym donkam ban investment tang shi tyngka ruh. Lada phi peit hangne em, kam ong re phi ban invest tang shi tyngka ruh. Ban invite ïa ki paralok jong phi paralok, phi donkam ban click hangne share, hangne WhatsApp. Te shu share ha WhatsApp, Lada phi share ha WhatsApp te lada ki paralok jong phi ki join te phi lah ban ïoh haduh 200 tyngka nangne. Te kane dei first application, hangne phi donkam ban open ïa ka demat account. So awei paralok, ata nga ong phi em, ata kam best bha re, tang ata ba nga pynsngewthuh ïa phi ha last em, ata ka best bha mo. Te mynta so awei ba nga ong phi em, lada phi kwah ban tip te awei like shuwa ïa kane video, lada phi pat like re phi la like, I hope phi la like ïa ka video. Te shu click hangne GPay. Lada phi open ïa GPay jong phi paralok kan pyni phi kumne. Shu leit shapoh ine paralok, lada phi leit shapoh ine em paralok, phi i ka thoh ine referral, shu kynion hangne referral. Ani GPay katno ka ai phi lada phi refer da peit. Refer and earn haduh 200 tyngka. Hooid paralok, da GPay ruh phi lah ban kmai haduh 200 tyngka. Lada don i paralok jong phi ki use Google Pay, lada don i paralok jong phi ba use PhonePe, phi lah ban ong i paralok jong phi use Google Pay. Te lada phi send link jong phi, lada ki join da ka link jong phi, phi lah ban ïoh haduh 200 tyngka nangne free, ym donkam ban invest tang shi tyngka ruh. I paralok jong phi ruh ki donkam ban shna account. Lada ki la dep shna account, lada ki la link ïa ka bank account jong ki, lada ki send tang shi tyngka ruh shiwei i bru em, ne kin send sha phi ruh phin ïoh ïa kane 201 tyngka directly ha bank jong phi. Da peit hangne ka thoh how to earn 201 rupees cashback. Da ka hangne wei ka thoh invite your friend nong. Te phi donkam ban copy kane referral code hangne. Te lada ki paralok jong phi ki join phi ïoh 101 tyngka hapoh 28 sngi. Hadien 28 sngi paralok phi lah biang ban ïoh ïa kane 100 tyngka bonus lada ini paralok jong phi ki payment. Te mostly lada ki use Google Pay da kin payment beit te mut phin ïoh beit ïa kane 200 tyngka easily nangne. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh, da kane PhonePe, da kane Google Pay ruh phi lah ban kmai haduh 200 tyngka. So awei paralok, hooid, so awei ata ruh ba best bha, nga ruh la kmai bun sien da kata application, kyrteng jong application paralok PhonePe. Shu ñion hangne PhonePe. Lada phi ñion hangne PhonePe kan pyni phi kumne nong paralok. Ha PhonePe ruh paralok phin ïoh 200 tyngka. Peit hangne phi i, lada phi open PhonePe jong phi, phi i hangne refer and get haduh 200 rupees. Shu click hangne. Lada phi click hangne paralok ka ong hangne earn up to 200 rupees, invite your friend on Google Pay. Te lada phi invite i paralok jong phi ha Google Pay phin ïoh ïa kane scratch card. A scratch card ba phi ïoh paralok 200 tyngka. Hooid paralok, 200 tyngka easily phi lah ban ïoh lada phi invite uwei u bru ha kane ha PhonePe. Lada dei u bru ba use Google Pay, lada dei u bru ba use Paytm, ki pat use ïa kane ha PhonePe, phi lah ban invite ïa ki. Lada phi invite phin ïoh 200 tyngka. Te ani ba nga ong phi lai tylli ki application em. Da kane lai tylli ki application phi lah ban kmai 200 tyngka. Te mut lada phi invite pynlai tylli application te phi lah ban ïoh 600 tyngka. Balei? Namar uwei application ka ai katno, uwei application ka ai 200 tyngka. Te lai tylli ki application lada phi invite uwei u bru ha kane lai tylli ki application te easily phi lah ban kmai 600 tyngka. Te bha ita shuwa ban sdang ani video hi nga la ong phi, phi lah ban kmai haduh 600 tyngka minimum. Tang ba paralok maximum lada phi kwah lah ban invite bru shibun em, te mut phi lah ban kmai easily da kane shi san hynriew hynñiew hajar shi sngi ruh lada phi lah. Tang ba lada phim lah te phi lah ban kmai 600 tyngka, 700 tyngka, 800 tyngka ruh. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh. Te da kane PhonePe ruh lada phi la kmai pisa, lada phim tip kumno ban withdraw da pisa, leit hangne ha YouTube te search kumno ban withdraw pisa da PhonePe, phin i ka video jong nga, peit ata video namar ha kata video nga la pynsngewthuh ïa phi. Lada phi refer i paralok jong phi, lada phi ïoh 200 ne 300 da kane ha PhonePe, te kumno ban withdraw da pisa ha bank jong phi nga la pynsngewthuh ïa phi. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh. Lada phi don ei ei question paralok phi lah ban jubab ne phi lah ban comment ha kane ha video jong nga ruh.